O long balei kumne? Long kaba order nga te ka frock salwar ym long seh. Order teng teng ba order ma ka sngi ka chuh. Biang. Sudah pi. Order salwar ne, salwar ne. Te ka frock ne, lokan ne. Nga te kam tip. Te khiew te nga la wah frame. Te um khiew suda. Te ka ïa to. La duk um khiew joi. Lepas. Da la te te um khiew suda, kan snam khiew suda. Nga te. Mynong shi bnai nga dang thik rew, shang rew, khlem bam khlem duit. Bam na ka ïa ka khaw ym don. Ïa wah frame nong tiu ro. Me ta ma sha, me wah sa khiew ni hajrong. Da wah ri pa. Ban ïa u sah jumpu um te put kai te ai. U sah um te wei mar khun. Ïa i briew ki wah um ne ta sa um na. Da ki oi ma kana ro. Mar ïa oi ki nyai. Te lem na pa. Ka jingpaw beit te la palat sha. Paw beit ne paw star kum te kan baru bukan paw shai kata ka jingduk te. Dam buh kum te um paw kata ka jingduk. Pala ka baduk hawa ka khiu. Kalau ka jong kat buman na yon batai star pui yo. Ayo di ma. Ani madu sino. Ai te wa te. Peit sa madu ka jingkhlem akor ka nu wei te. Ïa u khiu ro ko wa ka ni ko ka ma shong kai. La i bit sa ki ka chukam le. Phim liah ra kumno kat madu kumno. Te ngan siat da ka ïa madu. Ka khaw um don. Te u kum suda ro madu um khloi. Te shuwa phim kumno ïa. Shuwa khiu phi madu. Da ma order tiang ïa. Phi u ïong madu. Nga leit bylla 300 tyngka te sngi. Kano i pat 1500 sensei. Online ta ka salwar ne ta ka frock ne ym tip ra madu. Ba kumta te madu phi lah in pisa. Ngan pynbiang khaw ne. Ngan pynbiang ïa ka bai chaiñ ne. Sa ïa pyrkhat lem mui phui ki long kñi. Nga te ym lah pynïa pei shuh. Haba ka ïoh pisa mynne te madu. Ka bai bylla nga. Sa ka pynthied du khaw. Ka leit online mynta ta ka chaiñ te. Phin ong shuh kumno kan. Oh, phi online ta ka chaiñ. Kumno phi mynne la ïoh pisa ba pynthied da ïa ta khaw thied mynne ka chaiñ. To, mlier ka madu. Bo ki lah da. Lah ka liah stai kun ïoh khaw. Phin ong shuh kumno. Shu ïa shong shong reu noh shu bnai ïa. Man bam jia. Adei te ka dei ta bong pisa ba. Ala ta stai ïoh khaw te. To ïa shong la ka shong reu noh. Mynta shi bnai.